sengi ka seng hinyo Tribute Council ka IT kerkisra MP kerjaswa Dr. Ru Khaluki kenang bu unlai ye tendo ba ya sai ha parlimen ba skor India ban ai bha kam bu ni kita isnong bat kam tam bang mang prapu persen ye ki kam nos ye ki kintai ba persen ye ki sindang ha hospital nei crims Presiden ka HYC ba roi ku personem lo ong ba ka HYC kam ngai ka jing pensyai director ka nei crims ba omla ban mangkam hadu prapu persen ya ki nos kintai ndai ulong ba ki we ki institute ro ki ale ai kan ni ulong ba ka seng rai kendu du MP ka lok sabha ulang isang ma ba ka pha do ki jing tho show menteri ka tong ka khia skra India baru kemen ba MP ka jasapha ba dei ro na kaliang sensia unla menyesat kam ha hak sokar India ulong ba ka seng ka pensutu UMP raja sabha bat ka pensyai ro ikinong rim bat ka IT ro ikat kisra kenang ba unla bandai ikendu yo menteri sokar India ba sokar India ba long ro ba UMP wa kula ba unla ya kendu yo menteri ka tanang ka khia sokar India hal ka ni ka mat ka wan ai de ka seng Wanjing ya kenduk ka jongi ya i MP jong Raja Sabha de kade halor ki mat ki ba kum kaseng ila ya shim hakini kisngi guladap pilai i ya ka ba kaseng glalet ya po ni grim sakani katayo guladap ban ra i ki mat ki ba fair ban bu kajing dawa mat jong kani mat jong kinong penya jong kani grims hadin ba nakaliang jong kani grims kila ai ngi ka jubab ka to singi ka bang ila pelong ki kajing ki hakmat office trikam jong jong director jong negrims ngim so hun ya ki jubab ki bana kaliang jong ka negrims kala ai hangi ti kum bakalong hi kini kimat ki bangi ngisim kimdi kimat ki ba ki bade ki matang jong kaseng HYC ngi ngisim ba kini kini kimat ki bakta ya ki khon samla jong ka jai benri ki bakta ki nong song snong jong ka jala hi bro ko we bat kum ka jala kum ki nong song snong jong ka jala ngi don ru ki nong mi khmat ki jongi ki ban long kata kasur ka ban kren na kapta jongi hang thia po New Delhi lane ki ban kren namta jongi bat ki bor sorkar jong ka sorkar hang thia po Delhi ti manta nakaliang jong ka seng kini ki singi ki beladap ngila pha ki sithi ki jongi show MP jong ka Lok Sabha na po ka Shillong parliamentary seat ngila pha ru ya ka sithi hau MP ka Lok Sabha na po Tura seat bat ngila yo ru ban ya kendu menta ka singi yo MP jong ka Raja Sabha ubami khmat ya kani ka jala ka jongi ngi suthu ru bom dei tang bo mi khmat ya ka jala ka jongi hendre udei ru u bawan na ka seng ka bodon lang ha ka liang sensar hang tie po Delhi mau dei benta ka NPP ka dei si benta ru jong ka NDA tengi ka jingwan ka jongi menta ka singi ka long ban ya kren ban ya mirjengmut baru MP jong ka Raja Sabha bon kren ya kini kimat ki ba ka seng kalashim namar ba kumang ong UMP ujongi wala UMP Raja Sabha umde bangi jet directly laning jet mangi ki pat ba andre de jet la jet ya uda ki nong mi khmat ki ba upat ba ula pha ang te po yung dor ba thawan ki jongi kamot indirectly ngide mangi ki pat ba ki budget ya u banlet banlong kata kasur ko jongi hapo ka council of katika mo ka council of members kabadan hang te po Raja Sabha ti nakaliang jong kaseng ngila kren syapang gajing e ka ba ki khun samla ki jongi ki kendo khamtam e ka bai de ba tung kam tung jam hang te po ni grims pilai i ya ki jeng dawa ki ba kaseng kalabu kata ka prapo la arpo persen ka bang yong ba ki de bantung ya ki nurse ki badi ki kentai bat arpo persen ni ki senrang ngila pen i ki kot kisla hakmat jong MP jong Raja Sabha ba kumnu ka im skala banle ya kata ka policy banwanra ya kata ka prapo la arpo persen kumno ka jipma ka badai kata ka Institute of National Importance ka bakaong kakala ban penteri kam ya kata ka policy ka ba prapo la arpo persen ndi tan kita ki babun ki weipat ki institute la ni ki kita tra trikam jo ka sarkar India bakila ban rai ban shim ya ka rai bikin penteri kam ya kata ka prapo la arpo persen ngi persya ya ka jingkren jong director jong ka nigrims ha ka to ka singi hadin ka to ka jingwan ka jong yang te ban ong ba omdon ka wi ka institute ru hapo India ka ba menteri kam ya ka prapo la arpo persen nangingi don ki kot kislai ka bangila ai ru hau MP jong ka Raja Sabha bat ngila pharu sya u minister jong ka health and family welfare jong ka sarkar India ban pen i baki wei ki institute jong ka sarkar India ki penteri kam ya kani ka prapo la arpo persen de ka belengo kalong batang hanigrims omla ban penteri kam ya kani ka prapo la arpo persen nginget bakani ka jingbom trikam ka jingbom kwa jong director jong ka nigrims ban penteri kam ya kani ka prapo la arpo persen kadai namar bu kwa le si ban wanra khambun shu kita kena senrang hang te po negrims kumbala ja kini gisnam ki balada lada pipet ya ka recruitment hausnam arja khat khandai
arja arfu lai pinlam ba kiba bon kiba sya tungkum kita gina sang te pot negrims kide di kishen rang ngingim kwa kumengiong ilapan pa da ba syai ba ngim kwa ba kani ka tren banwan ra yakini kina senrang kanang bun wat hakani ka recruitment ka mental ne kini gisnam ke bansawan kumta ngilabu ka jeng dawa khmat jong ka negrims ngilabu ka jeng dawa khmat jong ka union ministry jong ka health and family welfare ngilap kerpat yaki MP ki jongi nadu ki MP jong Lok Sabha bat ki MP jong Raja Sabha bagi dei ban sim khyai kani kam ngim kwa ba hakajaka ba maki kin sim ya ban sim kini ki ya ka jingki kli ban long kata ka sur nam ta jongi ngi kum ki seng balang lani ki pat ba ngi ha ban mi sakma ka jing sisa ka deiru ka kamram ka jongki ban kren ni kin ki jing ki bangi ngi kendu kum kinong syok snong jaka jala kam da de ka kamram jong iseng balang ban mi na kapor sa kapor kadi ka kamram ka jongki kadi ka responsibility ka jongki ban mi sakmat ti ka jing kendu ka jongi mata kasi kadi kata ka we ban pen so thu ban ai ki kot kisla ban kentu ban kerpat ru ya UMP jong Raja Sabha bu de ban sim kya bat na kalyang ka jongi ila assure yangi ila ai yangi ba ila ong yangi ba na kalyang ka jongi in sim kya ban let ye kendu ban tho ban let ye kendu ru wat ya minister in charge jong ka health and family welfare ha by de kini ki mat ki bangi na kalian jong ka seng ilabu na ka menta bandawa ya ka lat yo kami jam hapo nihu hapo nigrems ba kumju ru by de ba ka tu ka pra pol 4% ka jing tung kami kinas but ikinas ang te po nigrems